Halor kajing safriang jang kadur video haransan social media jang iwe hybrid kentai barang sansam ka arta ibrasha sei ki sanya ka ngap jang i ka blapot nakayang i Dr. Marin Shalingdo medical superintendent jang ka civil hospital ma korwat mentakasi ka santrik no apra ajar saw habayakan bikla patai khobor kala pensha halor tiga jingja takabiyatu ba katkum ka jing ong jang i ba katai ka hybrid lawan pinket tikmi kikma civil hospital ma korwat aka artrik no apra ajar saw Adin Chisgi Balasumari I kata kalaterik ila phano I Shalamali Hostel maka jingbong hakanga kabalajur. Shuchu kabde baka jing sapriang ya kadur ki haransan social media I Dr. Iliatu baka tay video raring dik staff hi joka civil hospital baraka por baki sumari ti habret baka thuru baka jing ringi katay ka video kalong ban kumchim taban bu ya ka record. Ya thuru baka daw ka jing sapriang katay kadur ki kaday ka jing baklahi hakapor baki share ya ki para doktor. Nakarang doktor ila panma mekik pikik ma bat ki bhi masam yukte I habret kabang balong kam kajing pinkheng ya ka hok jugi nong pang am kadong ne bakan di ka video ka basumari ni habret ibi nak sang mawidang Southwest Castle District ibi kunji kong royal pintila khalam kharai bat uba over jorwa bat matai dana preng kajing sha sumar Halamali Hospital Chelong bat nagling doktor ila pinshai hai ko di bat ka di kajing pang ka badan hakan dik bentar juga ngap dung di habret kani halor katu ka jingja jong kada ka jing pensakriang mo ka jing link jong katu ka video jong itu I kana iba hakapor ba sha sumar te nga pentip ba hakatu video long ba long kamdon ka jing itu batikna ba ka ja hai kani ka jingja te nga pentip ba mo kani ka de ka jingja nani ka jing sumar ka ba hapo haga hospital ka jongi hangi hapo mo korwat civil hospital te ini kena I lawan ra daki bahayin ki jong I haka artery step kumtu kandai beji hapo emergency jongi badba la sumar la pet ya I dai doktor badan duty te hapor ba I pet ya ini kena iyo I kata ka jing shitong ko jong I jong kata ka jing mong haka durkmat ka jong I te ila batno ya ini I kena red banong ban sumar da ka bangi pentia admit hapo hospital ka jong I te umni hi la don ka jing penrian no ya I na ka kamera emergency bat la pen run ya I hapo ko bor ka jong I ka ba kitia ke kalong ke kena te ya I la sedang ya kani ka jing sumar da ka ba la ai ki jing ki dawai ban yarap nam ta ka jong I baru jing sumar ba ki sop ki spine ka bangi ong ka ngile ya ka dressing na ta ka tu ka jing mong ti ka jing pang ka jong I hi ka dei kata ba ka idon ka jing mong ka barim ha ka durkmat ka jong I ha ka we na ka liang ka ba syakamon bat ba kani ka jing mong ka lalong ka ba rim ka ba kumba lai benai shuwa ba ka ladon ka jing mong bat ba ka klem jam dia kata ka jing klem jam ka jong ka ladon ka jing wat jing sumar shani shatai bat kam ka ladon puman ka jing shitam ba ka long infected ba gani ka jing mong ti bat ka puru syakya dekot met ka ba de jan jong kata ka jing mong te de halor kata hi kata ka jing pang ka ba I doktor jong iru I tho ya kata da ka ba syai ha ka case sheet ka jong I ba ka de ka jing pang ka ba nang konta bat la admit ya I te la ki dawai inject ru ban long ban treat ya kata ka infection ti I doktor ba de on duty ti I la ai ru ba de ban consult na specialist jong I kenang ba in yo ban rai lor ka jing sumar ka pura ya kani ka jing mong ka jong I ka ba la pur jing pang infection ti I ya ka case batru I la rai ba kani kan long ka jing shitom ka bangila ban sumar mangi hangi po hospital ti ila sumar da ka ba I la weng ya ki knyang ki ba la don halor ka ta ka dak jing mong namar ba shisin ba kala don ka jing pang ka jing mong ba la don infection ba ba kapur ti ka shilong kum ta ba la da ba ka bala matslem ti kala don ru ka kanja jing puut jong ka do ti kani hi kan ka de ka ka balaja ba mars le ya kata ka jing sumar ba ile ya kata ka mu ka jing wen kat ka ba ila na lor re I itu ba ka bamlong ka ban sumar hamni namar ba ka de ha ka dur khmat
tikala bandon ka jing taru ya ka ba kam syapo ka bangim la ban pentikna hamia po hospital jongi ti la refer no yo i mar kum tahi hakan no pai sni jong ka sni ka babut ka man haka lai tarik ti kata ka de ka king ka jingja halor ka ni ka jing sumar ya ini hi kena ibawan hospital ka jongi ti kat kum ka jing tip ka jonga landon pat ka ni ka jing ben sapriang ya ka tu ka video bala ring haka por ba sumar lani ba le dressing ya ini kena ban bala wengo ya gitu ki ki kesan ki badon hakas ni do ka ba long man put na jong ti kum bakal long ka do ka do berat ni do priu ni dah kadon ka jemput di kadon hi ka jing don kesan ban ban namar baka dia do kmat bala itu bakala long ka bakam jeli bakala kam slim ti la refer no ya i ti ya kan tu ka video ngalato kit bah na ki staff but na i doktor ru iba sumar baru arngot ki doktor ki ba sumar i itu iba admit ba di doktor iba sumar ru kapor ka ba layo ring ya kan ni ka video ti ngalato kit bah halor kani bat nga lap ru hi ba kan ni ka jing ring ya kan ni ka video kadai na ka tim ka jungi hi ka jing tmu jong ka jing ring ya kan ni ka video kadai ar bentah ka wei kadai ba om ban bu record na ka bentah kan ni ka jing sumari ini kena marka ba ada dei ban pendon kam ya ka kaji hikai ti kadai hi kajing rai ka jong i doktor iba sumar ban om bangin chim ya kan ni ka video ti kadai hi na ka tim ka jong hi ba ka don kan ni ka jing ring ya ka tu ka video ti ka jing ni pa de jong kan ni ka jing pen sapriang ya ka tu ka video keleng ba ngaru ayo jeng tip ba umde tang ham ni po chinong jongi handai ka de social dong ru hi ba chabar jong ka sti ru don hi ki ba hi ya thu ba om ba ki yo ya kan ni video ha ka perthai juk menta te kalam kom ta hi ti ka de hi na ka jing rai la ni ka jing bom perkhat ka jong ka tim hi ba ki share ya ka video pa de para colleagues ti kam don kata ka jing mu ka jing long ban long mindful ya ka privacy la ni ya ka hok ka jong ki patients ke kawan hi ka jing sumar ngi ru ni smau thu ban ba ka don hi ka hok ka jong ki na ka banta ban long ka kan don ya ka hok jong ka privacy but dignity ka jong ki ti ha kata ka jing ya share pat para maki kadai hi ka bagi share para colleagues hi te ban om na ekalik te nga ngamla ban bu dia hadu kata baka ka sapriang pan na te kan dei hi nang tahi don hi ki priu mana bahar ke ba ki ba chon ya ka video hapo na ka team hi ki be na ki badon la kan tu ki ringi kan ni ka video tambah hadin ba la ringi kan ni video pat kadai kata ka jing ya share para colleagues si mri hi shabar mri para colleagues si ke share i doktor te nang tahi pat te ni sila pan su om be hi ba kan de hi na iwe na kita mo ki ba pen banyak ka sa shi ki perlong la ni ki para colleagues ti ka sa pur nang ta ti halor ka ni ngaru kum bagi de ki nong tre ki jonga ka ba ka mi ya kan ni ka jing duna ka jing bakla ba kan ni ka long shisha ka jing thut na ka banda ki mu ka long yin pat na ka banda ka jongi hiru ba ni la kum mu la kum pen kenya ka right jong ki patients halor kata ka ba ban ong pan yada ya ka privacy ke jokki ti halor ka ni hi ngaru nga himkhia bat ba na la address ki staff bat ru pangin hapan bu ba de ki kandon na ka banta ki staff baro hi ba kan dei ba kan long hi da ka rule ka ba berking na kam ta ka jongi hi ba kan don ka jing te lakam halor mu ban bet ban khmi ba kan don ka jing ja ban ong ba bangin that mo ya ka privacy ka jong ki ke te kam dei tang ka kum ka ni ka jing ja rei la da dei sa ki we ru kin bun ja hi ke ba benta kala ban sawan mo ya ka bakam long sensitive ti kan ni ru ka long very sensitive ti mangi kum ki medical professional pa de don ka por ka ba kim ngim das mo thu ba ka long sensitive hadu kan no naman ka yangi ti ha ka kam ka jong yu i man ka sni ni trai man ka sni rei ka kata ka jing mut la ni ka jing long rang ba te ban ong long mature ban smooth ba kala ban poi ho put ayu ban
wan ra pada da ki we ki jing mut ti nga sung thu ba ka don ka jing duna halor ka ni ba ngin sakmi ba kan long shu kum ka ni ka jing ja ti ka ni ka dei thang ka jing pen shai halor ka ni ka jing pen sapriang ya tu ka video ba nga na ka liang jang ko hospital ru mo nga snow thu ba kala dei hi ka jing duna na ka liang ka jungi ti halor ka ni ba kham tam na ka long yin ka ba itu i khana i hybrid i wan mu na pan map na ka benda na ki staff ka jonga ba kala don ka ni ka jing duna halor ka ni ka ba kala poi ka jing pin sapriang ya ka ni ka video te tam kum ta hi ngam dan ni isu ba te halor ka kubor ka bang kwa pan ai ba cheki pa ba halor ka ni ka jing ja jong tu jing hitom jong tu khna kalong ka ni ba ka ni ka jing hitom ka ni khna hi ka dei ka jing mong ka bala kham slem ba iklem yo ya ka jing sumar ka ba biang ban pendekut no lani ban arrest no ya kata ka infection ka ba laman halor ka tu ka jakara ka bala pedun ti kani hi ka dei ka ba ngi ju i man na ka por bala da ka don ka jing pen slem ka jing sumar jong ka jing pang ti kham tam kum ya ka jing mong ya ka jing man sao ti kan don be hi na ma ba kala don ka jing pra ka met ka ba na shu ban ya da ka met ya da di hi ka don bo shu ban ya la don kam ya kam ban sumar ka ban ya rap pa ya ka met ba kan pen khia ti ka jing pen khia le le ka ba bon hi ka wan be hi na ka met jong hi re la da kam la ti kan ba ka dei ban don ka jing ya rap ti kan ni ka kes ka bala ja do ka ni ru ka dei hi na ka ba kham slem ba kan yo ma jing sumar ka ba biang ti ka dei hi kan ba kan tu ya barok mu la da ka don ka nu ka jing sumar bala don ka jing pang la ni ka don ka jing sao ni ka don ka jing duna mu ka khot met kam ka ban wan ban wat jing ya rap kham kloi ti ki ni ki jing pang le ki ba kham he ki ba kham jur kam ka ta bun si ni ka jing sumar ka jong ki ka dei hi tam ka por ba lap kham kloi ti kum ya ka ni ka jing mong ru mu ka ba la don ni ka infection la dei ba lap kham kloi ta ka ba ta kam jing da poi du kan ni ba du kan duna ka jing hitom na kan dai tu ba don kum ka ni ka jing pang ti halor ka ni ka kes ba ho ka la don ka jing ong ba ka don ka jing sumar ka ba wan jing sumar shini shatai da ka jing sumar kam la da dei nang dulu la da kam yarap la ni kam pur ka ba ta la dei ban don kan ban buat inti ban kiu kam shaning ti kum mangiru ha ka tu ka si ha bangi sumari ni lum ni lap ka dei ka jing sumar ka bangi yamla ka benda ka jangi ti ni refer no e ka ni ka kes ti ba ki ni yo ban lek no shi ki jaka ki ba kham haning ni on refer to higher center ti la lek shi shi bang ru ti nama bangi snu thu ba ni kam shingan ban sumarani ti kum juru ha ki yang ki sem na ki don ki doktor hajan ki ba don apo nong hash thau la ni ki jaka sumar hajan tambal shi ni thu ba kam jaka ba kan jem la ni ba kan koi ka don ka jing kam jur la ni kan ne ka jing pang jing hitam te de ban lek ban wa jing sumar pat na kam shaneng ke ti la ni le kum ni kam ka ta kan shingan na kam ta ka jong ke ti tam kom ta hi